Kawei ka trok dumper jong ka kompani kaba pyntrei ïa ka surok Bah Nongstoiñ Rambrai, kaba la kit ïa u khyndew, ka la sahkut hapdeng kawei ka jingkieng dieng ha Tihsaw Nongstoiñ, hadien ba katei ka jingkieng kam lah kyrshan shuh bad dkut noh na ki bynta ba hapdeng. Ka jingdkut jong katei ka jingkieng ka la wanrah ïa ka jingdheng kali bad sahkut ka leit ka wan jong ki paidbah, namar katei ka jingkieng ka dei kaba pynïasoh ïa ka New Nongstoiñ sha Tihsaw, bad kaba dei ruh ka surok Bah Nongstoiñ Rambrai kaba dang ïaid shad shad ka jingpyntrei. Katkum ka jingïathuh ki nongtrei jong katei ka kompani, la ong ba katei ka jingjia ka la jia hynne ka step ha ka por kumba 11 baje eiei, ha kaba katei ka trok dumper ka dang thmu ban leit pynhap ïa ka khyndew ha kawei pat ka jingshna jingkieng heh kaban pynïasoh sha ka Upper New Nongstoiñ. Ha katei ka jingjia ym don kano kano ka jingmynsaw ki briew, bad na ka liang jong katei ka kompani shna ka dang ïaleh ban pyllait ïa katei ka trok dumper kaba la sahkut bad ban maramot ruh ïa katei ka jingkieng dieng.